Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongelam ke henyo trap youth council sengkemi hapo ke jingelam jong presiden ba roy ko par senrem haga janme jong ka arpo arterik ujemang arajar arpo sal kilalai banyak kendo ya director ke jaka ajing sumar ke negrams bad bu daga jing tho halor ki babun ki mat ki bakum ka seng kadon ban pensngo ka seng hingga jing ya kendo kalayo banyak keren adu santeli ki mat haga be dei bat ke negrams Kato kat ni teliki mat kiba kaseng HYC kalaya keren baru director kilong halor kerukom thungkam nursing ha kaba kiba yok kam kila don hadu kumba saupo ne sanpo ngun bat shiteng ni kini ki klem wan ban tre ya ka kam bat ki don ru kato kat ni ngut kibala e no ya ka kam namar ba kimla ban tre bat dei halor kani ke bentana kalyang kaseng kalawan ban ya keren bat penpau ba kam kwa baki ban rung thmai ban tre ya kani ka kam Kindai ki bala don lepa ha ka waiting list Henry ke negrams kadai ban khot pendong de ke examine ban thung thamai biang halor ki post ki bala la thli shisho na kaliang ka seng kala yo ro banya keren ha ka bedai bat ki jingpule doctor hapo ke negrams hospital ka badai ban mang khambon ni ki khna jong ke jella namar ba ki wei pat ki jella ki la don la ki jong ki jaka pule bale keren ru halor ke jingpule ya ke MSc bat ke BSc nursing hapo negrams bakade ban donno de reservation policy kamtam ni ki kon samla na po ka jella tuk jingmani kendo ko jongim ta si u director jong kan negrams kede bede wiki katu kan ni lagi mat kumba santeli ka baningkong ka mat ka bangiwan bani kendo badu director jong kan negrams kede ba kumba kini ki banai ki beladab nak kalian jong seng ilawan ban panpaw ka jing persya alor ka jing thungkam nursing ang ni hapo negrams lembaga tu ka exam yang pala khot kumpa norset lembaga tu ka exam kumpa aspa arpo tli ki pus lathap ni hapo negrams ya ka babon na ki senrang kumpa khat khandai ngut ki kentai ya kini ki singi yo jing tep ba kumpa saupo hadu san pongot kini ki bri ki bala syajit ban chathung hang ni hapo negrams shiteng naki kelamuan join hiru but shiteng naki kila resign no nak kam na markim sngo la imat bantre hang ni apa kani hospital negrams te hadin bangitip ya kata ngilawan no bani kendu ya new director jo negrams kenang ba dakawi kejing dawa kata kalong ba negrams kamdi bantung kambiang lani ban shim nak list jong norset ya kabadang don mental si kanang don maka exam kala don kila bandon ki waiting list tingim kwa baka negrams kan shu thakbe de kibri ki bla don pa kata ka waiting list kata kri jing wani kendu ka jongi batu director jong negrams da kabu jing da ka badawaru baka negrams kadai ban pelong da ka exam hakaba de ban thung yakini ki post ki bal alat la kalong kuma saupo sanpo ne kat kum ka jing sautu ka jongi kalong bawat hakani exam norset ka bal adab ru wala ki don kam ya ka jing don kam ka jongki ka poi kuma aspa laipo aspa saupo Ndri kila ban thap tang kumba sis pa ndrupo la ni sis pa nyu pungut te kamut ka don ka gap la ni ka jingduna kumba ndrupo do nyu pungut kinas ki bedang hap ban thap ni po hospital tena kalian jong kaseng iloong ba nadu ka basdang baka negrams kam day show ban pelong ya exam thap kam kinas lang baka not set ya ka bana kalian jong director ula kubur khmat jongi baka negrams kan nom pelong show ya exam lang baka not set bat ka ba are ka ba ulaong ru ba nakabenta ban pendap ikini gipus kan negrams kan sepelong ya ka exam la kalong nyopo prapo ne kat bandi gipus ban thap ru kat kum gajing non kam kan negrams kan sepelong ya ka exam hakini ki banai ki ba khmat kat kum gajing non kam ga jong kan negrams te kawai ka balaya shai kalong bangim kwa ba kan negrams kan thap kam ya kinu gibre ulang ba kanika list ya ka bala permit kan offset ya ka ba director ula kular khmat jongi ba unom le kumta ndre un pelong da fresh exams hakaba ki khna samla jongi jong ka jat bendri ko jongi ba jong ka jala hi baro ko we kin sala ban ya sim benta ndre om de shoot lang ba norset ndre kan dai pat lang ba ka we ka computer based test ya ka ba kin sa pelong da kan exams lang ba ka jingarap jong kanu ka testing agency kata ka de beningkong anru ya ka course ka beki ai puli doktor hang ni po negrams kumbakalong husnem arja arpulai arpusau ki don san pautli ki seat MBBS course ane po negrams nakata ka Meghalaya kumut ka kota jong ka Meghalaya ki seat ki ba ka Meghalaya kayo ki de khat sautli
kanagalan kayo shipotli ka all north east states kamut nagi states berokhat jong north east ka bakentop ru ya ka Sikkim kiyo kumba khat prasit bat kiwe ka all India pat kiyo kumba prasit lada total kandai san posit dah ka jing pai ka jongi ba kata ka jing ai khat south ligi sit ka Meghalaya kalong duna hadu kata namar balai kanagalan hausnam arja arpulai kelas dang la ka jong ka medical college ya ka banadu usnam arja arpulai kila depan shim admission bat ban sedang ru ya ka medical college ka jong ka mereka mega ka Nagaland hausnam arja arpulai ka yo ship hausit hang nia po Negrims bat ndi tang Nagaland ka Mizoram kala don la ka jong ka medical college ka Arunachal kala yo la ka jong ka medical college ka Manipur ka don la ka jong ka medical college tinging isngo ba kani ka jing ai tang khat south ligi sit ya ka Meghalaya kalong duna hadu kata tinakaliang jong u director jong ka Negrims ula kubur ya kata bulaong bakuma ka Nagaland menta kala don la ka jong ka medical college ya kani ka seat ka bade jong ka Meghalaya unsa kentiu no anak khat saw sya kanu umsim laong ingi kat no ulaban ai san sa san seat la ni shipau seat kat ka bade bat ngi sultanat rubon ong ba kam MBBS course hang ni po Negrims nadu mentau snem ka nomdei shu sanpo kala bandai no hadu shispa seat kaumut ba kata ka puta jong ka jongi jongki kena samla ke jongi ki bakin la ban pule doktor hang ni po Negrims kan double la ne kan long arsha ke bayo menta tena kalian ka seng ngila penpau ka basai ba khat sausit ka duna palat ya ka bana kalian ka jong lo ong ban penkiu ya kan ka naka khat sausit ba kumjur lo ong balada ki penkiu ya ka sit naka sanpo sya ka shispa kamut kata ka jing pule la ni ka sit jong ka Meghalaya ru kan nang long arsha dikata ka ba abai dei bat ka medical seat ka MBBS course hang ni po Negrims kabalai director jong ka Negrims kalong bahan Negrims ndai tang badon ki MBBS course kadon ru ka College of Nursing hakaba ki ajing hikai ru obede ba ka MSc Nursing bat kumju ru ka BSc Nursing hausnam arja arpulai arsaw ka MSc Nursing kadon ship hotli gisit haka BSc Nursing kadon san hotli gisit ne kabalengok balong kalong ba haka MSc Nursing bat BSc Nursing watla ka College of Nursing kadon hapo Negrims kadon hapo Meghalaya kadon hapo tribal area ndrai omjudan reservation pat hakini ban puli kini gisi ay ka doktor ka MBBS ngiong ba ki ai reservation ya ka Meghalaya ne ka belengok kalong ba ya ka MSc Nursing bat BSc Nursing omjudan reservation tenakaliang no kaseng aso ba hadin mengyo jengte baka Negrims ka syai pelong ya ka all India exams kumnu ban ai admission ni kini nursing courses but mentau snamli kila ban shim da ka merit list na ka need exams kabama kalong bayo ki kun samla ki jongi kimyo ya kalat banwan puli nursing hang ni hapo Negrims tingi ong ngilawan banbu kajing dawa khmat jong u director jong ka Negrims kalong ba lakumnu ka Negrims kadai bandon reservation ya ki kun samla ki badai na po ka jela ka jongi ki local indigenous students lani ki youths jong ka jela ka jongi ki ba qualify lembaga need kinyo bandrung lani ban puli BSc Nursing hang ni hapo Negrims kapasultanat kalong ba nakaliang jong director jong ka Negrims ula pentip yangi ba mentau usnam ka BSc Nursing kanomdei tang san posit ndrai kan dei shispa sit bat nakaliang jong ka academic council jong ka Negrims bat ka jing terwa nakaliang jong director jong ka Negrims kalong ba ki lakumnu kin bu lai posit ya ki kun samla jong ka jela Meghalaya bakin yo ban puli nursing hang ni hapo Negrims ti kata kari kajing dawa na kaliang kaseng baka di bandon reservation kam day shu kumba kalong si kata ba umdon reservation kat uba kiwan be na kamba ka merit list ki brio na kaleng jong kari India ki on wan puli ringi kwa ba kandon kata ka special reservation ya ki kon samla ki jongi tina kaliang ka jongu loong bakla don kata ka provision baka proposal balakum no live house seats on bu nakashispa ya ki kon samla jong ka brio ka jongi o jong ka state ibaro ka way bakin yo ban puli ya ki course nursing hang ya po ni hu kabasaw ka jinge keren ka jongi bat u director jong ka Negrims kalong ba kadon ko wiga post ka bagi khot advertisement how news nam arja arkulai ka khat nyotrik ku Oktober arja arkulai ka post nam tau storekeeper ki katkum kata ka jing khot advertisement ki ong ba ka baningkong ka de bu undai bachelor degree ka baar kalong ba udai bandon ru ya kata ka diploma la ni ka degree hapo ka material management warehousing management ka public procurement na kinu university humot 8 itai kendon dela dengi page ya ka advertisement jong ka IMS New Delhi tang house nam arja arkulai hiu banai basan nakaliang jong ka IMS New Delhi ya bakhat advertisement nam takni ka ju hi ka post
ka kendon ka baningkong kalong ba uday bende bachelor ha na kanu ka recognized university ka baar uang ba uday bandon experience minimum experience of 2 years and above amot ubu experience but uang ki ong ru or a postgraduate degree in material management kamut ka IEMS ko ong ba fidon kam tang bachelor degree fidon kam tangka experience lani lada fidon ru kata ka certificate haka material management kan kam ai kan kam yo kata weightage ne ka belengo kalong ba advertisement pat jong ka nigrims ko ong ba tang bachelor degree lan bat kata ka diploma lani ka degree ko saka material management kaba pensyong kaba bu jing ya iki konsamla lani ki brio ki jongi kalong ba bun na ki jongi kimdon ya ka ni degree namar kumakalong ya kajala kajongi ngimdon ni kita gi industri gi fair lani gi bun kita gi industri gi pendon kami ni degree ringi don pat igi bri ki blatre daki postnam daki newsnam daki postnam daki sansnam haka store lani ki store jong ki lakalong hanigrams lakalong haki we ki hostel kila don ni ke experience dai namar pat bakim don ni ka degree ka diploma lani ka degree haka ni ka material management ki klam la shu ban apply ya ka ni ka kam mot ki bayo ya kani kam ko bakalong menta kala indriu tili ki post na san tili ki post ka wi piludi ki dai ki bri ki manaba namar bakadon kani ka kandon tina kalayang jo kaseng iwan ban ya keren ya director ja kanigrams ban ong ba kanigrams kala le bakla bat kale ya ka ban pendu lat pendu lenti ya ki kon samla ka jongi tingi la ong ru ba kanigrams ka di ban amen ya ka recruitment rules ka jongka kenang ban ya ham but ka recruitment rules jong ka IEMS ka umut ba ka bu ik di kendon kena ban bu ban ai we teach ya ka experience kena bakin yo ban tap yang kena kam te kumakalong menta nakalyang jong director jong ka IEMS jong ka nigrims ulaong ba kila de ban tho ba kin persyang ban amen yang kena recruitment rules saka bakin pendu no ya kena gantin bandon kam ya ka degree bat ka diploma kena ka material management nang ta ka post storekeeper kaba ngia kendu ya director jong kanigrams kalong ba ti kanigrams kadon ka store and purchase section lani ka department hakaba nakasngi kile ki thiet jing thiet na kibriu nabar jong ka institute ki pan ya ka service ki pan ya ka supply ki phale ki contract ki ba fair ndai ka balengo kalong ba hakisnam ki balalet kanigrams ka shatbu yewi kendon ka boang bayaw nu non tribal kanu company nu non tribal entity habo don kam manle ya kanu ka service ay ya kanu ka kata ka kamla ni ka contract bu dai bentre hang ni po nigrims uhap bandon ya ka trading license de ka balengo kalong bah kini sngi ki bomenta ngi page ya ka website jong ka nigrims ngi lap lembah ka ki tender ki bang nigrims ka float lani ka ay si gibriu ngi myo issue ya ka kendon ka boong badai bandon ya ka trading license napo ki HDC I kumba ka nigrims kala klet ba kadon hae ka klet ba ki an jong ka district council ki trikam hang ni po nigrims namar kumba kalong hi ka nigrims kadon ha ka jaka jong ka kredit ka banrio jong ka riti sanchar jong ka India ka umut ba kadon ki tribal areas ni don ya khasil autonomous district council ni don ya ka an ka trading by non tribals regulation nakalayang nyo kaseng ila kren nakabasya yaw director nyo kanigrams man ong ba kinu ki service kinu ki kam ki kanigrams ka don kam dom nakibriu ki manabar kam tam ki briu ki bidi non tribal day ban incest ba ki day ban don ya ka trading license na po ki HDC te nakalayang jong director ka jing don lang ru deputy director administration ila pentep yangi ba makiru kin sapas ya ko order ka babaro kini ki ba supply ya kanu ka kibalik ya kanu ka business kibaya kanu ka service hang niya po nigrims kamtam kibadai ki non tribal entity ki hap bandon ya ka trading license ti nginbut din ya kani kam ku bakalong hi nakalayang jo ka district council ru kilapan jing tip nang ni na po nigrims kita ki service ki contract kinu ki ba ka nigrims kali ba ki non tribal entity ya ka ba nakalayang jo ka nigrims kala pan jubab siya po ki HDC tingi milenti ba ki HDC ru kan but din ya kani na marba kani ka jingle banwan di kibri ki manabar kamtam lembah kani ka online purchase ka bagi ong kata ka gems ka government system ayu ka bagi thiet jing thiet lembah ka online ka penlong ba wat ki jongi ki bala bantre kanu kamru kidu no namar ba kini kibri ki badon hakabor ki ele ban nom pan ya ka trading license kum baka day banyo na po district council te ngi so ban kentu ya kan ngilada ban yakran nakabasya yu director nyo nigrims ya ka ba mauru ulada ban ong ba nang ni syakmat makiru
kin penting kena babaro kini ki non tribal entity ki balik business lani ki buy service ya ka nigrams ki de bandon ya ka trading license bat ni kentu ya ki HDC ru baka de ban but dien ndai tang po nigrams ni ka de ban but dien ru ya ki we ki institution la kalong hang ni po shalong na shanu ru ki de ban insist bakini company ki bawan nabar khamtam ya ki bakamai la kalong online la kalong kumnu ru ki de ban insist bandon ya ka trading license